apoi ya shoh wat ya kawang khynnah pule bat nonghikai hakawai ka college kabadon habeku sarai chongka bihar hadin ba kawai ka samla kanthei kalawan mi bujli pan pentho exam yala ujong para kani ka jingya ka ja kelas tang hadin ba kate ka samla hadin ba kala tho ya ka exam BA part 2 kala let banyo ya ka jingsoi chong unong hikai hadin ba kala mi ka jingyan ya bala penlong ya unong hikai pan khluj hi tar pat stang ru pan jerong kti yakini kishpara haba kiyo i baki kun jong ki kisha tambor ki kimi ki pa jong kini kishpara kila mare ban tuklar remakiru kisha kawang lang patulum batalam lakeno bakate ka kimi kala sha pensanga aru taka kli haga grill namar ka jing bitar halor ka jing sha tambor jong kini kit khot kalong yin ki sampla puli jong ka MRJD college kila dawa panshim ka jing penstam persha yakini kino hikai bat ya principal herai nagaliang principal ula keno kala taka baong bakino hikai kila sha tambor hakani ka jingja kidi ki samla pule ki balangat haga jingman saw kidi ki bala tip kerteng kumu Abhishek Kumar kajana Nandani Kumari Nidhi Bharti kibade na ki samla pule jong ga GD college kabahap hapo nagar police station bat kideru kinong sungsnong jong ka mirgaj kakmi jong u Abhishek ka Lakshmi Devi bat para jong ka Ukaran Kumar laong bakilangat ha kajing mensaw kabakam jur hakani kajing ja bakila don menta pedang kajing sya sumar hapo sadar hospital nakaliang ha pulet ka sadar SHO usubat kumar ulalet ban yakendu yakiti gi pamansaw par ular record ru yak jingkran jongki par hadin kata lamudu yaki daka ijahar